Phi don jingmut balubala ban kyrshan ha kaei? Ha i lok. Haduh? Ha i lok mynta u snem te ym ai lah re ino ino ruh. Haduh phi ong? Ha i lok la jong mynta u snem te ngan kyrshan kong. Eh, balubala phi kham don jingmut ha kaei ban kyrshan? Leit don jingmut shuh shano shawei haba la don da i lok. Ka party ka ong nga kham ong ïa phi ka jingim. Ka party. Jingim, lok jong phi nga ong ïa ka party phi ko ban kyrshan ïa kaei phi kham ïa biang kaei. Ka party i men kmie. Nga itynnad ïa ka mynsiem shynrang jong phi kynthei bad shynrang. Bad khamtam eh nga itynnad ba phi i pumut pumat. Man dei i ba lieh, man dei i ba ïong, i long hi kumjuh, her tang ka rong. Ka NPP kan sa pynbiang bha ïa ki powder, ïa ki lipstick. Da wan mynta shane pat ne shu ai 10,000 ïa ki paidbah lah bieit. Da phi pynshong dor te 10,000, i dang shong dor tang 2,000 shi snem. 166 tyngka shi bnai. 5 tyngka 55 aia shi sngi. Da ai kpa 2,000 shi bnai, poi ïing kur pan man ka bnai. Tre te me kala. Shani Grill. Hey, y'all, come look at this. Ileh surok pa ma kani. Riak surot. Ïa ku deh than tha. La slow mo. Peit katu ka pylleng la lait sharud kawei. Shu, kane thep nga spah, thep bha. Thep, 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 thep. Sala, kwah ïa lok khynnah ngan shu shibit. Huh? Awiang, huh? Kwah ïa lok khynnah. Por pat dei, leh rangbah, pylleng pat nang sumar.